khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki tyngshop bad ki puron ki phlim Khasi ki la pynpaw ka jingsngewkmen haba ki ïoh ban ïakynduh lang para ba ak phlim ha ka jingdap 14 snem ka Meghalaya Filmmakers Association kaba long mynta ka sngi ha State Central Library Shillong. Ha ka por mynstep la sdang ka jingïakop shad bad ha ka por janmiet shuwa ban pynkut ka jingrakhe, baroh ki ba ak phlim ki la wan poi wat la hapdeng ka jingpynwit u slap. Ki nongshna phlim ki don jingkyrmen bad da ka jingkyrshan ki paidbah ki lah ban pynmih shuh shuh ki phlim Khasi kiba itynnad. Hai. Nga ruh ngam tip. Te ma mar sngewher na kali la rang hi. Te naduh mynstep ki bneng ka kut. Bise kumno mynta ka bneng ka ïaid, ka dancing competition ka ïaid? Nga sngewtynnat namar ba naduh mynnin hi ngi la ïa wan pynkhreh shane. Ngi khmih lynti ba ka bneng kan rang hi namar ba kano kano ka jait program da dei ba rang hi ka sngewbang. Mo, ban ïa ka slap. Program aïu hangne shu batai lem? Mynta ngi don ïa ka foundation day, ka sngi kaba ngi seng ïa kane ka dap snem kane ka MIFFILMA. Te ngi celebrate ïa kata hi. Ka dap 14 snem, em? Hai, hai, ka la dap 14 snem. Ïa ki program ba phin long. Mynta kan sa don ka dancing competition ruh, nangta kan sa don ka jingïakhalai lucky draw. Te kino kino kiba don bok ki lah ban ïoh. Pisa. Baje wan ba pol. Sanong, nga ruh ym da tip bha re ka por. Ki bok ba, jan ka jingkthong ba ki phlim Khasi kin sa lah ban pynïaid ïa baroh shi pyrthei ne ngi tang. Kano kano ka kam ngi dei ban don beit ka thong ba kano kano ka kam ba ngi trei. Khamtam ha kane ka kam shna phlim lei ka dei ka lad ïa ngi ba ngi lah ban kumba ngi tip mo mynta kine ki bnai ki sngi ba la dep ngi shait ïa kren beit ba ngi lah ba kwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi. Te ha ka phlim ruh ngi sngew ba lada ka ïaid sha kylleng ka pyrthei kren sha tang hapoh India ruh lada ngi lah ban pynpoi ïa ka baroh ki jait bynriew kiba don ha ri India ki lah ban tip ïa ka ktien Khasi kumba ki shait peit ki Shillong ki bun ki briew kiba shait peit ïa ki phlim Korea. Na ki phlim Korea bun hi kiba la nang ban kren Korea. Korea. Korea don, ha, don jingkyrmen ba ki phlim Khasi ruh ki lah ban long ngi lah ban leh bha shuh ka dang ïaid ki sngi ba kiwei ki jait bynriew ruh ki lah ban ïohsngew ïa ka ktien Khasi, ka ktien jong ngi. Em, mynta kane ka program ngi khot lut ïa baroh khoit naduh ki YouTuber, ki nongshna phlim, ki nong act phlim, ki nong act serial ha ki YouTube, baroh khoit ngi ïa khot sngewbha ban ïa don bynta hangne. Kaei ka phlim thymmai jong phi kaba phi la pynkhreh mynta? Mynta ka don ka phlim Borsing. Oh, Borsing mo. Ka dei ka action film kaba ngi pynmih nyngkong nyngkong na ka production house jong ngi, hynrei naduh mynshuwa ngim pat ju pynmih ka action film. Te ngi pyrshang ban pynpher shuh shuh ïa kane ka rukom long jong kane ka film. Te kata sa ïa peit hi phi pat de da la mih ha cinema. Ha, ka dei ka film kaba kham pher ïa. Ha. Don bok. Mynta phi rung noh shapoh ne phi? Ha, mynta mut rung noh shapoh ban peit noh ïa ki nongshad. Kaei ka jingïohi jong phi mynta ka film Khasi ka la kiew noh? Mynta ki film Khasi ki la kiew hi ban ïa kren ïa ka por ba mynshuwa. Namar ba mynta phi la ïohi hi ki quality ka dang ïaid ki sngi ki por ka quality ka dang pher dang pher. Kam dei kum mynshuwa lada phi kwah thied camera kaba rem, kaba lah ban ai quality ba heh kaba itynnad phi hap invest shibun ba mynta pat de phi invest camera barit phi la ïoh quality ba itynnad. Te hooid. Hello, phi, hello, spy kumne ka program aïu mynta kan don hangne? Mynta te ba nyngkong duh nga kwah ban ai khublei kyrpang kyrpang shuwa ïa ki filmmakers baroh ha ka jylla Meghalaya. Naduh ki nongshna film, ki nongshna jingrwai, ba leh ïa ki music video, YouTubers, baroh khoit kiba hap ha kane ka line jong ka entertainment industry. Ka dei ka sngi burom kyrpang ïa phi iwei pa iwei ha ka jingrakhe dap 14 snem ka Meghalaya Filmmakers Association. Te kumba long mynta ka sngi ka program baroh shi sngi ka dancing competition ka la dep. Mynta pat 5 baje ngin sdang ïa ka official program ha kaba i kongsan jong ngi ba dei Myntri jong ka sorkar jylla i Bah Paul Lyngdoh ba peit ruh ïa ka tnat Arts and Culture Department in sa long kongsan ban ïa don ryngkat bad ngi ban pynshngaiñ ïa ngi ha kane ka janmiet. Film ba la dep mih ha, iju. Da kheiñ ïa naduh ka mynshuwa ne, ka first film ne, Ki, ha. Ngin shim tang naduh 2020. Ka film jong nga kaba dang shu dep ban pyllait ka dei kaba la ai kyrteng Ahor. Nangta kaban sa mih mynta ka dei ka Driver Taxi. Nangta kaba ngi dang pynkhreh thymmai ka dei ka kyrteng film kaba ngi la ai kyrteng Kani. Kine hi lai tylli ki ban sa mih. Kani katkum ka jingsngewthuh jong nga bad ka jingwad jingtip shane shatei na ki riew shemphang ïa ka Kani ka dei u kynja jingdih pynbuaid. Te nga thew ïa kane ka khana lyngba une u Kani ban wanrah ba ïadei bad ka social issue. I khubor ba kumba nga ïohi la jan man ka sngi mynta ngi ïohi ha ki news channel bapher bapher ba ka jingjyllei jong une u jingdih pynbuaid ba pyntroiñ ïa ki imlang sahlang, ba pyntroiñ ïa ki khynnah samla, u drugs la ktah haduh katta katta. Te ban shu ai beit tang ki awareness ba nai dih u drugs u long ba sniew, u drugs uba pynjot, kam long shuh, ngi hap wanrah kaei kaei kaban pynrung ha ba ngi baroh ngi dei ban shim khia ban ïakhun pyrshah lang ïa une u jingdih ba pyntroiñ ïa ki imlang sahlang. Kata hi ka jingmut jong nga ba nga wanrah ïa ka subject Kani bad ha kane ka film Kani kaba ngan ym batai ïa mynta, ngan ym batai namar ka long kham long pher khyndiat kaba ka role ka bun jong u main villain. Khublei shibun, khublei shibun pat. To, khublei shibun Bah Section bad sa shisien happy 14 anniversary jong ka Meghalaya Filmmakers Association. Dang mynta shipang eh, la don shipang kynta eh. Khublei bha. Ngi wan ba ka don kane ka program mynta sngi jong ki film. Nga wan la don ne shiteng kynta eh. Na ka bynta kaba shait pynlong shisien shisnem mo ban ïakynduh para nongshna film. Artist baroh. Long sngewtynnat ïakynduh bad ki artist, producer, ki nongshna film long ta te. Film thymmai ba ki dang shoot mynta hi ka. Kaba nyngkong te ka dei Sianti. Bad sa kawei pat de ba dang shoot mynta ka dei Sohphoh Nongkhlaw. Sohphoh Nongkhlaw ma? Hai. Mem Dor ki, betul ni Sohphoh Nongkhlaw. Ba jingdap na kumno? Ka film Sohphoh Nongkhlaw mynta ka la ïaid kumba 60%. Te sah tang 40%. Te ki main hi hangne kiba hangne dei u Kohduh ba ngi ïatip ha ka ba ngi ïatip na short film mo, Kohduh ba kyrteng John Rani, nangta ryngkat ruh bad i Flavia. Te nangta ki bun ki artist ba la paw, ba paw, kum Kong Bana, Ma Johnny, David Kharkongor, nangta na ka team jong ki jong Onte, ki don to arngut. U Manbha, nangta bad u Maheh Singh. Maheh Singh. Hai, ki bun. Bad Mynsiem. Kyrmen ba da la pyllait kane kan sa itynnad ki paidbah ïa kane ka film ruh. Bad shen ruh ngin sa ring dur noh ïa ka jingrwai jong kane ka film Sohphoh Nongkhlaw. Ïa mynta te ngim pat long ma ban batai ïa kata kan kham sa peit hadien. Te Sohphoh Nongkhlaw kumba phi tip hi ïa namar ba ïa u Sohphoh la wanrah na poh phareng. Ma ki wan thung shane naduh ki por jong u Scott, David Scott. David Scott. Hai, ki wan kito te kin sa i ba dei ka jingmut jong ka Sohphoh Nongkhlaw, ma. Kawei na ka kyrteng bad kawei nga la shim kein ha kaba kawei na ka kyrteng kaba bna ha kein. Te ngi kwah ban pynwandur ha kata. Sohphoh Nongkhlaw, i ayu ka jia Sohphoh Nongkhlaw. Khublei shibun. Ki myn kaei jingrwai kyrteng? Sianti em? Hooid, jong Sianti. Bang hato jingrwai mo? Kaei ki shoot? Kito te hooid, bun ki jaka ngi la shoot, ka don sha Mairang, kiei ruh, bun ki jaka ba ngi la shoot. Kito ki kshaid kiei. Te ka dei ka second music video, tangba ka dei ka first music video jong ka film ba nga act. Te phi pule myngi mynta phi wan shaei u actor phi? Shaei lei phi lam lang. Ei, khlem wan te, i dei donkam trai. Ba i bun kam. Kane ka film Sohphoh Nongkhlaw ka dei ba katno? Kaba ar. Ba nyngkong Sianti. Hooid, ba nyngkong Sianti. Phi la sngewthuh ba kane ka suk ne ka shooting film? Trai ba dang nyngkong te nga sngew jynjar hi, tangba dei ba nga don mon mo ban leh kum kine. Te nga shu kwah pyrshang, wat la katta da ka jynjar ma kane ruh ngan sa leh kham bha pat ha kiwei ki film. Te ka jingrwai, ban jingrwai, ban shoot jingrwai. La jan hi mo. Oh, la jan, naba ka long ka suiñ bneng kumne em, kam ai lad ïa ngi, hynrei jingshisha la dei ban ïoh shoot hi naduh lashai kein. Kata phi la poi slem. Kumto mynta na shi poi. Ki ba bok ma phi pon ha por ba bneng ka la rah. Ngi dei kita hi ki jait khun mariang. To phi tu ini, ini phi wan kumno, phi wan bun, wan kumno. Ïa wan lang baroh shi team hi na kane ka film kaban sa sdang thymmai, ka kyrteng ka film Khor. Te ngi ïa wan lang baroh shi team jong ka film Khor hi ka jong i Bah Kenny Lyngdoh Talang. Kaei ka jingmut Khor? Ka ktien Khasi ka don ar jingmut Khor. Ka Khor ka mut ka, kata ka jingmut hi ka long ngi ka jingshna ïa kata ka film hi ka dei ka halor kane ka rukom bun jingmut, kawei ka dei ka jingmut khor jong katu ka, jong kane ka kiad, bad kawei ka jingmut khor jong katu ka jingkhia ne ka jing, ka long kaba tap nalor, kaba ym dei, kaba ngim ïohi paw shapoh, te ka kham long rben khyndiat ïa kata ka bynta ngi khot ka Khor ne. Ka film ba nang sdap kaei ka film? Ka film Terha. Terha, mo. Apa, Biju. To, kitbok ïa phi ban nang ai film. Hooid, khublei shibun. Ki, leh spah bha mynta sngi. Hok Sngi Saw. Hok Sngi Saw. Balei ki ong ban Sngi Saw mynta? Ba ka dei ka sngi rakhe ïa kane ka seng Mifirma. Te nga shu sem mynta ka sngi. Kynrad bha mo. Ya, khublei. Pat ju i kane ka riam ba phi riam mynta. Ju ïam phylla. Lem pat kynduh phi la wan shlem. Ya, wan naduh mynne hooid namar ba ka don ka dancing competition te ngi ïa judge. Dep judge. Dep judge hooid. Ngin ap sa ïa ka result shibit. Ani ka eh namar ba nong bun te plus ki ba bit suda te ka shong tang ka bok jong ki namar ba jop ngi te ngi judge hok beit ngim leh shiliang ïa no ruh kata hi. Te katno baje ka sdang ka program? Ka formal program kan sdang 5 baje. Kumne hi shen trai sdang noh. Phi ïathuh ïa ngi phi thymmai ïa u ba phi dang mih mynta. Ban mih te ka Lingkar ban mih jong nga te. Te kum ka Raibi ruh nga don mynta khyndiat nangta bad jong Bah Emdor ka ban shoot katu ka jingrwai dang sah hooid. Satar mo. Hooid Satar. Phi ba khadduh jong phi ba mih baju kaei? Khawat Nongsor. Khawat Nongsor mo. Satar. Oh, oh, te Khawat Nongsor. Phi nang bteng em ka film? Nang bteng. Nang bteng beit. Nang bteng beit. Ki bun ki artist ki la wan ne mynta? Ki bun ha, kiba sngewtynnat ma ban i long ki bun ki artist kiba mih thymmai ruh ki la ïa wan shane. Kata hi. Khublei shibun. Khublei phi ruh. College? Em, nga khlem leit lang ka. College em sha Bangladesh? Ban da dei ba ïalam te kwah ïa kan ban leit. Don jingkyrmen ba film Dhaka Escape kan ïoh jingkyrmen ha. Hooid, ngi don jingkyrmen ïa kata, ngi kmen te ba ka long kan ïaid, ka long kaba hit. Kiei ki film thymmai mynta ba phi ak mynta kiba sa mih? Kiban sa mih mynta ka don kane ka Brother of Scum. Nangta dei ka Mano. Te ki don ki short film ruh jong i Bah Emdor. Student Bangalore? Student Bangalore, hooid. Oh, Student Bangalore, oh. Ki Rival Taxi, ki dang ki bun, ma ngam kynmaw shuh, ma la bun palat. Shuh, shuh. Shu kyrmen ïa kata mo. Te ba phi trim palat kumno, ba long ïa Ngam tip shuh kan, imat ka lah ban dei kata trai, ïohi la don ba i ki film te, ki la ïahap ban buh ka character kat ka bynta jong ka film, ma trai. Khublei shibun. Ni kane ka Dhaka Escape la slem. La ïa shoot. Mano ba dei kpa ha kane film? Kane film te i ba ak kpa i dei i Bah Tanbor, Marshillong mo. Te i ba triem ban ak kpa. Ka mut phi dei khun, mano dei khun? Ha kane ka part jong ngi. I khun ngi dei i Nadia Syiemlieh kan. Mut ka suk ba phi la suk ba ka triem ha ban ak ne film ne, pynïam ne, pyndem ne, gitu. Kane ka film ka long ka don khyndiat khyndiat kaba ka part jong nga te. Kam long pyndem ruh em, pynïam nga trai kaba bun ka part ka jong u kpa i. Dei ki jingïohi jong phi ïa ka poster. Phi rah to por ka lai. Leh dom, leh dom ki ne, leh dom ïa. Phi rah te na peit kata ka jingdom jong u ka long nga trai ka don kaei kaei mo. Sha lyndet jong u kan. Phi la. Kong bana phi la poi slam ne ha library. La bit hi. Phi wan hangne ba shah khot sngewbha ne, phi wan da ka mon la jong ne? Ngi ïa shah khot sngewbha hi, kawei ruh long ka don kata ka jingkwah jong ngi mo, ma ngin ïa wan lang baroh hangne. Min ïa kynduh lang ka sngi. Kaei ka jingïohi jong phi, ka film Dhaka Escape namar phi ruh phi ak lang, film Dhaka Escape. Ïa khublei ma ngi, la pynlait ïa ka poster, i kumne. Ha ka jingïohi jong nga te kane ka Dhaka Escape, shisien peit ïa ka poster hi ka long ka la itynnad, ka la ihun ban peit. Te bad ngi kyrmen ruh ba ka film ruh long kan long kaba itynnad kaban ki briew kiba kin wan peit kin da sakhi da la ki jong ki hok ba kin da hun kata ka jingwan jong ki mo. Phi act kumne na film? Ha ka Dhaka Escape nga shim bynta kum ka kmie. Kmie mo. Phi, oh, phi, Bah Phira, phi la poi slem? La poi hoi, la poi naduh mynne. Phi ba bok ha phi wan ha por ba rang mynne. Hoi, nga la wanrah ka jingrang ka kine program ta sngi. Phi marwei ne phi wan bad bun? Nga wan bad i, ïa bun hi to, jong ta. Bun mo. Hoi. Ngi ka poster nang shin pynlait, ka long kumno ka poster? Ka poster ka don kawei ba, kawei artylli background, kawei ba kham dum, kawei ba kham shai, te baroh artylli ka biang hi, te ka shong sngewbha ba kano ba itynnad. Sngewbha ïa share lem ta kata ïa mut no. Kata ka poster ba phi teh tyllai ïa kulen khyndiat, balei phi teh tyllai? Teh tyllai ka kti na ba imat ka la pang la ïa shoh ki kang, ka la pang ka kti ha ta ka film kan. Ka la pang ta ka kti te ban lait noh da ka jingpang ban ïadei para doh sop noh ruh tyllai kan. Kumta kan mut da dei ïadei ruh da shoh ïa kang kham. Kumta mo kham lait ka jingpang. Ïa comment ki ong ba phi dei Ong-Bak Khasi. Ha. Ong-Bak Khasi. Ong-Bak da dei to Ong-Bak Khasi. Da dei tak shipawa jong Ong-Bak ruh la biang shipawa palat ruh kata te. Ïa to poster ngi phi leh dom ha, balei phi leh dom poster? Dom namar poster ba leit wad i actress, leit wad i actress shaduh sha Bangladesh te. Ha jingwad ka bun ha ki jingjynjar, la bun kine ki tyngit, ki thngiat, ki pumpum ba pynwit, ha ta ka dur pat poi sha ka jingdom kan. Peit ka film sa sngewthuh shuh balei. Ne Tyrpeng, phi shu kylli ma ngi long i bat balei ba i phi mut phet na i ne balei i bat. Ka bun tharai ka jingmut jong i, i Nadia nyngkong tharai i bat tharai i lah ban ong ba don ka jingsngewnguh ba i bat nangne na Tyrpeng. Te sa kawei ruh i kumta mo i ong ban ïarap i. Sa i sngewmut ong sngewbha ban peit hi ka film ban tip bha ïa kaei kaei. Ka film la long ready ïa ban peit ha Bijou Cinema. Ka film la ready hoi, mynta ki dang sa saw ngut ban wan. Oh, saw tylli ki film. Bnai October na kumno ki ong? Bnai October ki ong ban wan, ha. Phi sngew kumno kane ka film kan ïoh jingkyrshan sha paidbah? Man ka por ba nga nang film ba nga leh, nga kwah hi kata ka jingkyrshan, nga leh hi na bynta jong phi ka paidbah ban pyni ki bun ki jingsneng ka film ka shu don. Ba khamtam eh ban pynbyrngia ïa phi. Te sngewbha ïa kyrshan bad lah ban kyrshan ngi ruh dang lah shuh shuh ban pynmih ki film. Ka film ba ka ïaid ki shooting kaei? Mynta ka ïaid ka Student Bangalore. Student Bangalore, ano phi leit sha Bangalore, ala koi ino. Ka Bangalore ngi sa leit nana ba ka shong producer jong ngi tama ka pat tharai ngi hap leit hi por tlang tharai mo shu ni Dkhar kham pyngngad por tlang hi. Ka jingrwai ngi hap shoot, kin sa don ki fight scene eh, tharai kin sa don ki bun eh, kin sa leh bun kiei kiei. I mano mano ak lang ha Student Bangalore? Ha Student Bangalore i don i Sherlyn Khongwar, hadien, Risha Nongmynsong, hadien pat ma nga, bad i Golden i don, bad i kata i tharai ngan aklen na bang i dang sang ma. Student Bangalore ruh kita jingkyrshan. Ta, khublei shibun. Ta, khublei, khublei. Khublei ma ngi phi la wan slem ne? Atu mynne hi nga la poi. Phi tu ngi phi wan beit nga Bhoi. Hoi, nga wan mynta shisien na Nongpoh. Ka long kumno program mynta ka la rang kumne? Ka program ngi kyrmen ba kan biang hi namar ba ka la bneng ka la ailad, ki paidbah ki la sdang ban ïa wan. Ka jingmut kane ka program mynta. Kane ka program ba ngi pynlong mynta ka dei ka jingdap snem jong ka MeFILMA mo, ka jingdap 14 snem ka Foundation Day. Te ha kane ka sngi mynta naduh mynne mynstep ngi don ki jingïakop shad. Te mynta nga shu dep jingïakop shad. Te sa shiphang ngin sa sdang biang sa ki official program ban. Ngi bat kumne ha? Nga bat kum i Vice President jong ka MeFILMA. Ka long kumno ka MeFILMA ka la ïa ha ni? Ïa mynta hi te ka dang mih i sngi, ka dang mih, ka dang bun hi ki paralok jong ngi ki nongshna film mo ha kylleng ka ri Khasi Jaiñtia. Ka film jong phi ka dang ïaid mynta ha Bijou, ha? Ka dang don ha Bijou, hoi. Ka long kumno ka film? Ha, ban ong kumno namar ba ban ïa compare bad kito ki snem kiba la dep bad mynta te ka la jingshisha ka jingkyrmen jong ngi ka dang mih ki snem ka dang kham biang, ka dang kiew. Hynrei ka dang mih ki snem ngi ba ka dang duna ki nongkyrshan ki nongpeit ki film Khasi kai. Te kata te ngam lah ban batai namar ka shong hi ka mon jong paidbah mo. Namar ba teng teng ngi ong ba ki bnai shit mynta ki paidbah ki sngewtynnat ban leit hapoh hall ki kham bun. Ban ai tlang ki kham khriat ban shong ki kham duna ban peit. Hynrei mynta pat haba ngi wan ban ai shit ban ai ba syaid ki duna ki paidbah ban wan hapoh hall. Te kata te ka shong ka mon paidbah na kaei ka daw ngam lah ban tip. Na ka liang jong ngi ngi la leh ban katba lah ban leh ki advertisement ban pyni ban pyntip sha paidbah lyngba ki lad pathai khubor lyngba ki poster ki flex ban pyni ba ngi kyrpad sha paidbah ban peit lem ka film jong ngi mo. Hynrei wat la katta ruh ki paidbah ki dang duna hi ban wan ban peit ïa ka film. Te ba kumta phi dang pdiang ban shna film? Kane ka buh jingeh bha ïa ngi ki nongshna film namar ba haba shna ïa ki film ki paidbah ki kwah ïa ngi ba ngin leh ka quality ba kham biang ban pynhun ïa ki. Te ngi katkum ka jingkwah ïa paidbah ngi la leh bha ban pynitynnad ïa ka film, ban pynbiang ïa ka film. Te ngi la pynlut kham bun ka pisa. Hynrei phuh nda ngi la leh ïa kata ki paidbah ki mon ban peit ïa ka film. Te ka pynduh mynsiem ïa ngi ba ngin bteng biang shakhmat, ngi hap ban pyrkhat ar lai sien, la ngin bteng biang ne ngi hap ban sangeh namar ba ngim lah ban shim rai mynta namar ba haba ngi la shna, ngi la pynlut, ka mih ka jinglut mo, te ngam pyrkhat bha ïa kata. Oh, ïa ka film Rabi te ym pat pyntip. Ïa kum i ne? Kum i main actress. Mano mano ba hangne film Rabi? Ma nga, i Arman, bad i Bah Duh Golden Sichang. Bad i San Million Mawri. Ide ïu hangne ka film? Bad Arman ne? Ani kata te dang pat shah ron batai. Te kiba pat hero ak film em? Film ïu ïu phi la ak film? Bun mo film. Don ni tharai saw san tylli. Ko na sor phi alang ba hero? Don lang. Phi na dum no phi la ithuh ine? Duk kwah nongsor. Ma duk kwah nongsor hi ma. Duk kwah nongsor. Duk kwah nongsor. Duk ai khublei kwah nongsor itu. Hai. Haduh mynta pat tang dei. Tang dei mo. Last clip lei jong phi ka kwah nongsor. Hoi, kwah nongsor. Khublei. Khublei phi ruh. Khublei. Khublei.